Mynta pat la sdang ban wanrah da kane ka aiñ ha kawei ka ophis, la phah jingtip ban ong, ei u Khasi don katno ngut? U don 15, baroh don tang ar. To, hap ïa ai mar 40%. Da u don baroh ar, ka mut ba yn hap pyndap mar 15. Te lada kine ki khun jong phi mynta kiba la pass matric, kiba la sdang leit 11, 12, kumta ter ter BA bad haduh graduate, kim ïoh shuh ban leit thep kam, hap pyndap ïa katei ka seat. Ïap mano? Ym ïap ma ngi? U paidbah Khasi jong ngi pat tang shu wanrah ka lama NPP khlek hapoh Sohiong. Phin peit ka ïa shad ha Bolero la kum ban kheiñ. Haduh ba kato kawei ka kali jong ngi napoh Rangskhen la edit ruh shad kale kale. Ïa, ïa hangne ba ka party jong u Don, party jong u HDR ne party buaid. Ki ong ïa kata, mar shen wai ka rally jong ngi napoh Rangskhen, poi hapoh Motbung sha Kawang Maw. Mano ba buaid? Mano ba buaid? Hato kim dei kita kiba lymwir tang ha ka por election? Ïa, kam dei ka jong ngi ki briew. Ka dei hi kaba U Blei u ïalam haba ngi dei bad ka ïing ka ïap. Ngi kum ki nongbud bad ki nongkyrshan ngi sngew ba ngi la trei shitom eh. Tang ba ha kum kane ka por ban batai bun kyntien, ngi sngewthuh ba ka shem jingeh ïa ngi. Namar ban pyndon burom hi ïa u nongïalam ka long lang baroh lang hi ki nongkyrshan. Ba ngi sngew dap da ka mynsiem kaba pangnud. Bad ngi da sngew duh shibun eh kata ka jingsngew kaba tang ka kyntien bad ka thylliej briew ngim sngew lah shuh ban batai. Hynrei ngi shaniah ha ka bor jong U Blei ba pynïaid ryntih ïa ka jinglong jingman jong ngi ki briew. Oh, ïa ha ka rukom peit jong nga katkum ka jingshem, i katba i dang don ha sla jong ka pyrthei te ki don shibun ki kiei kiba ma i leh kum u briew. Tang ba hangne hangtai don hi mo kum u briew ban ym lah ban pynbiang lut, hynrei kaei kaei ka kam kaba i la leh. Kum ma nga hi nga lap ha shnong la jong ba ha por mynshuwa ba i long MLA, kum ma nga ïalap election hi ruh. Ngi i ba shibun don shibun ki skim, haba i dei ki skim nangta haba i dei bad ka pang ka shitom kloi ban noh ban ai jingïarap kito kiba shem kum kita ki lanot ïa i baroh. Nangta bad ki kam sport ki ïa i baroh, kat haba ma i dang dei hi kum MLA, i dei ngi i ba shibun ki kam pynroi bad ki kam ba i hi i la noh ke. Te mynta haba ngi la long kum bad ngi duh noh kumne, ngi sngewthuh ba ka dei ka jingduh kaba khraw ïa ngi kum ki paidbah ka constituency Sohiong hi baroh kawei.